Khur nakaslem jong nongsan Hima. Kakinhun Ïalehkai jong ka 7 Brother FC kalayo ban Khur ka Jingjop ha ka Lympung Ïalehkai football Cmiv like se Premier Football Tournament arajar khat khandai arhajar arpho Hamadan mauken join like se West Hills. Kanam tam jong ka 7 Brother FC kalawan hadien bakala ban penlim no deshi gola not ya kalamari na East Hills. Ha ka jing yakun semi-final ka baar kabala long ha kasni pale jong ka tayong. Shushu ketika Jingjop jang ka 7 Brother FC kalalong ru leng ba ka sigol jang uwalam lengkhoy ubalayo ban penki ya ka jar ha ka minute ka ba prabosan bat wat lana ka leng jang ka lamari FC leng ba ki rang Ïalehkai kila persang ban Ïalehkai ba da ka jingtmu ban yo pen phai biang ya ka te ka sigol Henry hadu bakut no ki minute balabu na ka leng jang ka lamari kamshim layo ban pen phai bat ka ni kala penlong ya ka 7 Brother FC bakan yo ban Khur ya ka Jingjop. Batleng ba kani ka Jingjop kani ka kinhun Ïalehkai na East and West Hills kalayo ban besok kli lanirung ha ka final jong kate ka Lympung Ïalehkai. Ha kate ka Ïalehkai na kalyang jong walam lengkhoy na ka 7 Brother FC ha ka minute ka bakhandai po plus line ula shabe no namadan Ïalehkai. Hadien ba u referee ula sayda ka red card namar ka jingpen slam ka jingle thok ka jong u ban ay ya ka ball sa urang Ïalehkai kalamari FC ba un shoot ya ka free kick. Shushu hakate kasni ya kana man of the match layo ban Khur da uken yo lengkhoy naka 7 Brother FC. Nakalyang jong ka tournament committee kalat se sports club kala pentip baka Ïalehkai final kan long haka khanru tarik ubanaya yong arhajar arpoar. Hapadeng current TSC persya ya ka 7 Brother FC hakapor arbajeno phaisngi.